Prabangit baro, kum kabalang, ay kublay api, kakerteng kabaim, kabadonbor, kajong try nong panim jungi Jesus Christ. Bat ni ay kublay api, namar kajing pelajpor kajong pi, menyadon rekat bat ngi kani kajing syakri lang, kani kasi kabakraw, bakabakentang. Hakabangi yo man syakri ulung bakini kikor kibor. Bangi sengungu yau blay budang play ni kalat kabakum kani, kabangi yo man mani yo, wat pedeng kajingdon jeng kani ka lockdown. Bangi sengutu ba, ya kajing syakri kajungi imsim lakhang, ngila ban syakri kah kanu kurukomru. Nakabentah kani kajing syakri, rengkat mengakum chairman, ki temen besan pastor baki dekat jaka komiti balang, ngai kublay yapi. Ka program kani ka janmit kalong kumni, nginyo ekawi kajing ruai bahadien kata nginyo ekaba pulih bat kaktian kejong blay ba kajing ruai masa RM ding do bahadien beladep mai ngin pen kentang kajing aingo bat ngan kerpat I masa wan kit bok lang jirwa bin simpat ya kabenta ban ai kajing ruai ka kerpang kejong I bat hadien beladep masa wan kit bok lang jirwa ngan kerpat I temen besan PR Ryngkhlem bin sobha ban sim ya kabenta ban sam ya ka khubor nakaktiin kejong belai, bangyo kejing ruai kebak hadu, bangin sepelai dah kejing kerku penuai. Ini kapor nginya ruai kejing ruai kebak sanspa hinyau huai nak kini kekot jing ruai kebangi pendon kam kejing ruai kebak sanspa hinyau huai keong pen krawi Jesus Christ utrai fi barok junom do ki angel neng baki riu ku tu buram yau fi barok ki baring mensiam hapok kebeneng ru tungai tu kongo bat tu dem ban buram yau berak saut lagi dekat kejing ruai ke basan spa nyau huai.
suang ini lang suplai jing duai kan pulih katu kat ni nak tin ke jong play naki riu benta jong kat tin ke jong play blosat kendak naka akabia dei khantam bat kani ka sngi ka crowd ka ba ni kanmau kum ka World Environment Sunday tunya ngap ke ba kat tin play ka Genesis iway dekat iway bak dekat cipo kata hakaba bening kong blay ula tau ya bening bat ya kendo dia ya kata kerengkau blay ula khat ka kendo blay ula angru tu long baka kendo kan penmi spe kin seiso ala ka jaj dia u blay ula I baka long ka babha yo anes iway lai da u la long ki ke baro bat klem u om sim la long ke ke ru kabala long sam lai fulai kendai naba ulak len te kalalong ulah hukum te kalane scam kasiti Paul siau Timothy ke beningkong kalanong ke benriu ke dekat ke kendai ke ong ndrai kita ke bakwa benriu spa ki hap sia ke jing pencoy bat ke jing riam ki ba penjelop ya ki briu sia ke jing jot bat ke jing kordet Hebrew kat ar penriu sasiwat chu ngan pengkenyu om tang ya kendau henrei ya ka benengru Deuteronomy pra lenong dekat bakat we tu sumar ya de bayo men klet you try ubau blay jong me dak ba klem de sumar I hukum jong u bat iki jing bisyar jong u bat iki an jong u ya ki banga hukum ya me ha kani ka smi tu blain ku ku ka bisngau ba ngap ka ting ka jong blay ini lai lang hoblay haki jing doai ko pa jing I bab neng long bakut ka kateng jong mi try ni wan ku ni try steng sngi jong ni ka sngi ka bakentang ka jong mi hoblay ban aingu ye mi king try bengin yo ban chakri ye mi ku ni hoblay wat apreng ki baja apreng ni ka lockdown a try hoblay baki kon ki jong mi kim sim la yo hoblay ban wan ban ye chakri lang ban ye kentik ban kiu sakaying ka bakentang jong mi try Ring angu imi kani kam sim lalong kalat ban khanglat ini ablay ban chakri yame nama mela ong try ba met ngin chakri yame hakadonut ba hakamen sim di try ni angu imi hang ni kapor ablay habang ikan mau ikan ka sngi ka bakentang ka sngi ka bakerpang kum ka sinat kalabok in try bangin yarki ka World Environment Sunday try hoy ablay nam takani atrai ngi wan atrai hoi ablay ngi angu ime ke jing tau ke jang me ki jing pelong ki jang me ku mangila puli kin try mela tau ya ka beneng bat ka kendau ablay mela bo I ka mariang ablay ya ka kendau hi baro pakan seiso atrai mela penbiang na dang sadang ngi ki kun benreu atrai hoi khnang benginum dan kanu ke jing kedo nginum dan kanu atrai ke jing duna atrai ha ke jing im ke jang I mela penbiang te try na dong sadong henry ablay ni ki briu ngi long try ki bam hun ablay kat kum ki jing bo ki jang mi kat kum ki jing kerku ki jang mi kin try ni long ki briu try ki balalot bak ki baraha try bakum ta try kani kam maryang ka ba malabo kala jot kat ni dei nama bo briu try upun jot hi dala de kin try jisu kawan na try ki jing ja ki basosi kawan na try ki jing slay ka jing shit kin try ko ki air ki landslide bat ki way pat try kijing punjalari ka maryang hibarok kawe day na mabaw briw at try kamsim jeng u kalalot bat uraha king try baw blay henry at try bakum ni kajat kapatay day na kini kadaw king try baw blay henry at try baw blay ngi angu ime wat apreng kini kikay barok king try henry mandang suma sukher ngi mandang angin kalaer ka pengat bengin ring hoy kamar yang ka bit ka biang king try bangi kum ki kun ban rew ngila ban syong bangi ra ban ring air bangi nyo ban di iki ki try ka ba me malaka ku au blay try jisu te isne men koren hangi kum ki kun ki jong me bangin nang ban sumar ablay ya kan ka maryang hi ka ba mela ai king try bo blay hoy king try jisu bangin nang man buram ya ka kanang try bakan long ka jing mentoy ya ka jing im ka jingi bat ya ka im lang ka sa lang ka jingi try hakani ka por nga duway du try ka por ka barang sa isne man don ka balong shakri
Ubadan ka benda ka ba crowd try ban ai ka gospel ban nyalap try ban kren ban nya selok try nakaktin ka jong mi pen slum ui da museum ko jong mi kan try baga ke bo kren bo selok kan ka bor kan try ni ki ba snow but ya baro kirim pa in the stand try ki badan apa ka balang ba ki ba snow ru lang ba jong kanika network kan try kin snow ki jing pen mai bor ka jong mi but ka jing ku but nang ni sakmat kan try ni nang ban snow tu ban buram ya ka maryang ya ka ba mela ai sim ka buram seliri try yakini borok ni pana kateng try bon nang penim jing Jesus Christ amen Bagani kapor nam nang jing Aisha ka kam ke jong blai ke jing ango nginya pendam lang ke jing dwai bangkar pat para bangai barok ki badan lo ke jong ki ying ru nginya pendam lang nya so lang ha ke jing dwai tong nya dwai ablai bok pa jongi ubah beneng ngai ngo emen ka bentakan ni kapor ka bangi yok kumni man malam ni kijing ai sakakam kajong me indwai ablay kijing isnay man kerku bakini kilong kijing Krisyan ki kam ki babun kijong kabalang kam ta mission kajong ka mangidwai nang kabenta pailang ujong me ki bamjuk klet satiaban Krisyan ka kam dulay isnay kaban kerku ki bun sya kajing im kajong ki hamtam kenrat na pedeng jong ki don ki basyam ki kijing bat kum tang adwai kani kapor kabakum kani bakadon kani ka khlam ranman ki parabangi kim simla klet no yame tukur khu yaki paro bakumju yangi don ka di kapor ka basa jong kani ka jing sakri tu da map ru ki babon belin ki pop nabah ka kerteng ke jong tribe unang penim jingi Jesus Christ pan ki dem kini baro amen dagani kapor pat ngan kerpat iki hun samla jong kabalang imsa wan kit bok lang jirwan sawan ai ke jing ruai ke jong i Bahadim beladap maingan kerpat i teman besan pi Ryngkhlem beinsung bahaban sim la kejong kebenta mansam benta naga ketien kejong ublay. Hagani kapor Mr. Wan Kit Bok Lang Jerwa. Sahaban sim la kejong kebenta. Im jong i u briu hang ne ha birthday long ka bom tik na lang yen poi sha e klem mu Gisu nong ngap nong rot papa ban sak ma kau we ru u try qua jing snow ba birthday buồn chán ngà lawan don câu wiru kaban ya ringkan karu Gisu ulok pa shisha unong pentien baba utrai jonga they tang Gisu utrai jonga mau siang bas kambat kajing shisha la eyong bapun jan yang akiwan bering kat bat Gisu ngan yang yai ne kajing long briu man briu kala nang kela hapreng ki jenjaru qua poi satya shau Gisu ubriu baru play unong ya sa jong i badap ting is nay they tang Gisu try jong a mau siang bas kembat kajing shisha la eyong yang akiwan bering kat bat Gisu ngan yang yai ne ulong kalenti jeng shisha ma jeng imrude ushaya banyo emangi ba uwe ru umangenya unyo ka jeng im bom juku
tang chỉ su trai trong ngà màu xiang bát đêm mắt cát trên shisha là ero bắp bún chân yang aki wan be ring cát bát chỉ su ngăn yang yai ne ring cát bát chỉ su ngăn yang yai ne ring cát bát chỉ su ngăn yang yai ne nam tao prom lay amen Đôi in phai sụp lệ cái chừng tuổi, ao lệ bốc pa chừng ba hấp neng, nghe ai ngủ pat em na cái bàn tay chung cái por cái corridor, cái bangi, cùng cái khuôn cái trong me, yo atrai ya cái bàn ya tây cái duan, hala cái trong cái yeng cái sem cái trong nghi, but lung ba jong kini ki kor ki bor ya ka ba me ai hangi hang ni chuk ka pamenta ya ingu ku try ba mem shim la ino engi kum ki khun ki jong me bora padeng jong ki chi kan du ki jungi ka ba e ka ni ka perthei ka im lang ka sa lang ka jungi ha ka bangim yo e ka ban ni kan du lang ka ing ka ba kan tang ka jong me pan me ple yengi ka bangin yo e ka ban shakri me kum ni Ni dua ya try ke bamen don rakat lem bat ni kini ke por ha bengil snap na ke khubor ke tin ke chome ha kini ke sniu try ke bakerpang ke bangi khot ke ka World Environment Sunday ya rap ingi bengila e ka ban yo snow ke ke bamen don ke ban kren no ke tin ke chome ko try ke be dai bat ke kamram ke jungi bat e ke jing kwa ke chome yangi kum ki khun ke chome ha ka bay day wat ki saudon sau kon ke jungi wat kamariang ke jungi wat kini ke environment ke jungi ngi boti kini ke por baro ha ki kitiban bor ke chome ha ka kerteng uji sungi pan kini baro amen I temen besan iba penyat i kini ke jungi senglang ke jungi ha kini ke sengi I pastor in charge jong kabalang ki temen besan jong kabalang baro ki rongba balang ki parbangit biit baro lagi long kemi ki long kpa ki khun samla jong kabalang bat ki hep ki barit ki barang kabalang ke jungi nang ni Malki bat na ki wei ki balang ru kumju ki be shim bentalem bat ngi ha ke jing syukri ke jungi Hagani kesngi kaba kerpang kejong utrai ujongi. Kini ke sengi kaba kerpang ke Sunday kaba kerpang kaba ngi rekhe ka kum ke World Environment Sunday. Ha shitulup jong ke perthei ngi rekhe ya ke World Environment Day ha ka santrik jong June manlau snem. Bat hakibabun ki kunhuan balang ha keleng satlak chung ke perthei ha ka sengi utrai ka babut ia kini ka World Environment Day ngirkhe ka kum ka World Environment Sunday bat kumju ha gani ka ri ka jungi ka KJP Assembly ka lapanbet bagi balang ki jungi ngin yo ia ka ban rekhe kini ka World Environment Sunday ha kini ke sengi utrai ke bahadin jong ka World Environment Day. How nu snem hajar arpo labu ikat him has keleng setlak ke perthei na ka benta jong ka World Environment Day ke biong ha ka tin pareng time for nature ka por na ka benta jong ka mariang. Bala dagi pai shu kini ke juk pat kini ki por ki bangi im ha ki por ki ba menta lung ba jong ke jing ka ba ka perthei baro saudong lagadon lagade ka ri ke jongi la kini ki wei pat ki ri jong ka perthei
kani ka jing don kam yangi kum ubriu kum ki khon ban reu ban snothu ya ka jing don kam jong kani ka environment ka mariang bat ki sau dong sau kun jong ka ya ka bangi dei ka ban sumar kalong ka ba don kam hadu kata-kata lomba jong ni khnyang jing pang coronavirus ke boi khot u covid khat khandai keleng setlak ke perthai ki riu start ki dang ya tai menta nang nu mi ki don na preng jo ki riu start ki boong ka mi na ka wei ka laboratory ha Wuhan China ka dei ba ka leak nang ta bat ka por keleng jong ke perthai ki don pat ki riu start ki boong bakam dei ka ba mi na ka laboratory henrei ka dei bau kenti bagani ke khyang jing pang ka kenti na kini ki marat showbrio bat ki babun kini ki jing tho ki research articles ki ba mi ki ong ka kenti dei ni ki lembit lani do wei pa de marat ubu ong pangolin bat namar ba ki briu ki shim ban ba mi kini ki lembit bat yu ni pangolin ka kenti na kini ki marat showbrio pat ka por keleng saudong ka perthai ke ai jing shisha nang nu mi uneu covid-19 nu covid khat khandai nginom la e ka ban tip e ka jing shisha ya menta heroi keleng satlak jong ka perthai ki riu start bat ki briu baro ru ki kubur bagadon ga wei ka jing shisha bau nu covid khat khandai lo nu khnyang jing pang coronavirus umi naga daw jong ka jing ya khura ka jing yu khon ben riu ya gani ka environment ka jungi ya gani ka mariang ka jungi gani ka saudong saukun ka jungi ngilale pathare ki hadu kata kata bat naka daw jong kani ka jing bom sutnyau shu ka jungi ya gani ka jing bu ka jong blai ya gani ka perthai baro ka wei ki mi gani ki khnyang jing pang ki bawan kum ki jing na ka benta jungi ki briu baro ka benta pedeng na kaktin ka jong blai ka banga kwa ya ka ban sedang kum ka jing ya puson bat ka jing hikai na kaktin ka jong blai ha gani ka World Environment Sunday kan long na du ka basdang bau blai thau ni ka perthai bat ila ka ban shem ni na ka kitab ka banding kong jong ka Genesis kalanong ka ba arphun riu bat arphunyo bat ru ka kalonong ka banding kong ka khot ka ba arphun riu bat arphunyo bat ru ka khot ka balai phuwei iktin ki bau blai u ong kumni u blai u lo ong ru tungin ya thau yo briu ha ka dur jongi kat bakum ka jing srim jongi hi bat kin sinshar halor ki do kha ka duriau bat halor ki simbneng bat halor ki kin jamrat bat halor ka perthai baro bat halor ki ei kin cha par baro ki par ha ka khndau kum tau blai ula thau yo briu ha ka dur jong u hi ha ka dur u blai ken ula thau yo shinrang bat kin thei ula thau ye ki bat ka khot ka balai phuwei ka ong hadin ka ta u blai ula i ya ki ei baro baula thau hakmi ru kalabha ha ka bas dang jong ke jing thau ke jong blai bat ke jing bu ke jong blai ye ka perthai na du bola thau ki lom ki wa ki duriau ye ki ye ka jing shai ye ki phlang ye ki jing thung ki babon ye ki marat bat ing yu briu u blai ula thau ha ki ki bachanai bat hangi phi ha ka khot ka balai phuwei u ong ula khmiru bat bayu i ba ka long ka ba bat ka ka mon ke jong blai ba ha bo bu ik baro u bu ka da ka bajanai bat amdan jing duna hangnu ru la thau i ka perthei ka jing janai klem ke jing pang ke jing chitom klem ke jing thut ka long ka babyang nadong shadong bat u blai ha ka jing start ke jong u ha bo la thau yo briu ulong yang ini thau ha ka dur jongi hi bat ha bo la thau yo u hala bi pet and ka khot ka ba ar phunyo ulo ong ula thau yu briu ha ka dur jong u hi shinrang bat kin thei
Bat bing ong ubriu ka bamut shinrang bat kentei. Bat akan ke jing tau ka bo bleu la tau. Shimlo ong bo shinrang u kam halor ban yaki kentei lan yaki kentei ke ban hapo jong shinrang. Kalong marka ju habing ong ubriu ka dur ka bapura kalong shinrang bat kentei. Bat geni ke dei ka bo bleu ula batai nadu bas dang jong ka pertei uai ubriu. Ubriu ulong shinrang bat kentei. Bat ke ei ka bau bleu ai ho briu ka por ka long bangin long ki nong sin shar. Ngin long ki nong sin shar halor ki do kha ka duriau, halor ki simbeneng, bat halor ki kin jamrat, bat halor ka perthai baro, halor ki kin jab par baro ki ba par ka khandau. Yangi iwei pi wei. Ladangi long shinrang ne kin thai. Ladangi long ki ba kumnu. Ki ba don ke jing start, ne ki bom don ke jing start. Ladangi long ki briu, ki ba ruspa ne ki ba duk. Langi long ki ba kumnu ru. Ka ikhtiar ka bo bleu ai na ka banta jongi ka long. Bangin long ki nong sin shar ha ka perthai baro. Bat ladangi pai shika rekom jong ke jing sin shar, kum ki briu, ki ba im hagani ka ri ka jangi bat haki wei pat ki ri jong ka perthai ru ngi ju ben shong nong rim bha shepang ka jing don kam ban don ka jing sin shar ka ba bha man lagi por ngi kren shepang ka jing don kam bangin yo ya ka jing sin shar ka ba bha la ka long ha ka ri ka jangi la ka long ha ki jelai ka jangi la ka long ha ki shnong ki thau la ka long ha ka long ying long semru kum ju Haba ka don ka jing sin shar ka babha, ka don ka jing suk ka jing kemen, ka don ka roi ka par, ka don ka jing bha hai ki ei baro. Henrei, lada don pat ka jing sin shar ka basniu, ki ei ka bengi i ka long, ki mi tang ki jing e, bon ki bayap, namar ba don ka jing sin shar ka babakla, bon ki bi kendu e ka jing jinjar, Namar badon ki jing sin shar ki babakla. Bun na pedeng jongi ikan du ki jing yap them. Bat ru ki jing pang ki jing shitom. Bat ki jing tengan. Nagadao badon ki jing sin shar ki babakla. I parbangit biit baro. Nadu bas dang bo bleu tau ni ka perthai. Ula ai hengi ke ikhtiar ban long ki nong sin shar. Om dei tang hakita ki bas sin shar yengi ki ban long kum ki nong sin shar jong gari. Henrei ong ha ubriu shinrang bat kentei. I wei na pedeng jong ngi long ki nong sin shar ni ka perthei. Bat ka jingkali ka long ha tu ngi la pendep ne em. Ya ka jing sin shar kat kum ke ikhtiar ka bo bleu ai hengi. Adon ka wei ka jing thu ka wei nong hikai jongao ba nang te na Calcutta ha ka por ka badang puli ha ka wei ka kelas ong balada pilet hang te ka wa haura ka bahe bat ka bayar wong lada pi pin shim shiklat ka na ka tu ka wa haura wong shimika nang tu na ka wa shiklat bat di ya ka tu ka ka bana ka tu ka wa Wong tang hadin kumba ar kenta utu ubriu unyo pang bat lada day lay ubriu besniu bok ulai ka bani yapru namarba katu ka wa ka long ka wa ka balayap ka balasniu lagi pai shigni ka ri ka be it ku jungi ki parabangit kam don kamingi ka bani hat kham jungai na ka jaka ka bangisa Wai urang ba haga jingi kren bat ong inga nga ngopang nut pi ba habang alet chakate ka jaka haga bai tengkhu lang ka wa yam bat ka wa khra wang gani ka wa yam ka bawan nang te na so yong habaga tuit nang te ka long ka wa ka bai itanat bat ka bakhui Henrei andale tengkhu bat gani ka wa khra Kabami nagasor shilong ka jongi. Kani kawa aru ka kalalong kawa ka bajabo.
Bala nengi pai tang ini kawa ke jongi hang ni kawa surpi kawa kra ke jongi ke badon hang ni ke sor shalong ke jongi. Nginum la asu e kabani I badon genu ke jing im haki. Namar bakilayap. Marga jing keli ke bangi la e kaban keli kelong kum ki brio ye ke bau bleu la ai ye ke ikhtiar ban sinsyar. Halor jongi ke mariang, halor jongi ke sau dong saukun ke jongi hatu ngilala ne em ya kaban sinsyar kat kum ke jingkwa ke jong blei nadu bala thawi ni pertai di parbanget kita ke jingkeli ngila ke banjab banjubab shimet bat kelong ru ke bae yengi ya kaban perkhat habengi I ye ke jing Yap jong kiwa kipran keleng saudong jong keri ke jongi nakadaw ayu agaway naka jing ya lenti ke bangelet naka jing tray ke jong kam aga banga tray apoy agaway ke jaka ke bakham gendong jong ka rilum jaintia kadon kini ka wa ka ba itnat hadu kata ka wa ka ba he ka ba gi khot ka wa kalipai roi way na kini ki rong ba ki belet lang ong ni ba kini ka wa kalayap mdon khashu wat udok tliru mdon shu haba ka bakum kini ke jingi I ke bangi I haki wa ke jongi hatu ngilala ne em ke ban sunshar kat bakum ke jingi kai ke jong trai jongi kat ba ke jing kwa ke jong bolai Ngini pai kat tukan ini nagaktin ke jong blay sepang ke jing hikai ki wedai bat ke ei ke ba ladon kam yang abad pi kum ki brio banle naga benta ban long ki brio ki ba snothu ya ke jing kordor jong ka mariang ya ke ki saudong saukun ki jong ka bat ikini ke environment ke jongi ki don nagaktin ki jong blay ki jing hikai ki ba kordor ki bangi ngimla ya kaban yait lait naki hen rei ki long ki jing hikai ki ban yarap yangi kum ki brio ya kabangin yat sheprang tugin pai ya ke ei ka ba ngi kum ki brio ngila ka ban le ka kamram ke jongi kum ki brio hailei jongi bor ban long kum ki nong sin shar halor jong ke environment ke jongi Ladangi pai se kektin ke jong play ini pet ni kong ke jing hikai ke jong try jong Yesus Kristus. U try jong Yesus Kristus ha ke jing tho ke bla tho kat kum gospel u Johannes ke lonong ke ban riu pini I hang tu ke jing thu khana halor jong ke jing psa ke jong u try jong ye ki san hajar. Ladangi pet Johannes ke lonong ke ban riu ke khot ke ban ningkong hadu ke ba khat san Ngini isya pangga way ke kamba ke bau Jisu ulale, bat kata ke long bau besar ye kini ki pait ba ki bawan ban ngap ke kubor ke jong u, ki balong san hajar tangkirang ba ke jingken, bat upsa ye ki tang santeli ki kupu bat arteli ki dok ha, bat haning ye tip sepang jong kini ke jing itu kana. Bau Jisu ongi ki senran ki jong utu ai ki ban bam namar begini ki briu ki lewan ki ban but yang bat kini ke jaka ka bangi syong ki bangi ngidon hang ni ka ban kren na ka tin ke jong blei ka bau Jisu hikai ka ka por ke balong harut jong ka wa joka duriau Galili kalong ka bakam jengai na ki jaka shnong ta ki briu kim yo ka ban bam ka jing bam ke jong ki mari ongi ki senran tu sa yaki tu ai ki ban bam bat ki senran habaki ki kendu yoni ukhna ubaran santli ki kpu bat artli ki dokha kilawan ra yakini ban ai hau Jisu bat ka bay mi nang ta ka long bangi I ka wi ka kamba ka ba khrau ka bau Jisu lale bat ka long bau lap sai ki san hajar tang da artli ki tang da santli ki kpu bat artli ki dokha Bat hakaktin ke jong belai lada pipet hang tu ke khot ke bakat ar ki on ki ka ong hang tu baki le ya bam hadu baki le kedang kila kedang
hadu bakiru kinum la syu ikaban bam palat ya kata henrei hagat khot ka bakhat ar u jisu ong ikini ki kentien anda kila kedang ulo ong haki senran jong u tu ya khar ya kabalwet ki basa tam ban om le no ei ru hang ni gadon ka wi ka jing hikai ka ba u jisu hikai ka balong ka jing hikai na ka banta u wei pu wei na pedeng jongi ki brio ki ba im hagan ka perthai u jisu habau pendep ikani ka kamba ule ine kamba ki brio gron san hajar ladang ipet jaga ni ka por ka jongi menta san hajar ka la balong ka presbytery ka bahe haga ba ki brio ki wan ya ka ban long ka jing ya seng ya ka ban snap ya ka tin ka jong blai bala ai ki ka ban bam bat kile ya bam lut hadu bakin na kedang henrei ya ka balawet u jisu shim la sha ki ka ban bread itu ka jaka ke bagi shong ne ha ka jaka ke bagi bam ulong khurlut kharlut ikitu baro ki balawet bat lumiki omdei ban penle no ei ru am namar bakanika ke ka ba u blai u ai ka long ka ba kordor bat kani ko long jing keli ka bangila ai ka ban keli la de kum ki khon kristan ru hatu gila bot ne em ka ba kum gini ka jing hikai ka ba jisu hikai ha bangile chi ki jing seng he ki ba bun ngira ila ka jong ki jing bam ka jong ye song ki jing bam ka jong i pan kre ka jing bam ka jong ngia bam shi ki ni ki lom ki wa ki ba thiang jong ni ka ri khasi ka jong andala dep ngile kum nu ka batam hatu ngi bread hatu ka jaka ke bang bam ngi bread shalom shawa ngi bread shaum ngi khar biang ya ka u jisu hikai ke senran u ong khar di gitu bakanom long kanu ka bam itnat itu ka jaka ka ba ki briu ki shong bat kaniru kalong ka jing hikai na ka banta jonga bat jong phi ki par banget kumnu ngi le na ka banta jong kini ki batam ke bami nangi hagani ka sor shlong ke jongi kini ki riu sham phang ki ong ba hakashi sngi ki don kini ki jabo legi bami ni ki yeng ki sem ke jongi hakaba hakaktin pharengi ong ka garbage shisngi haka sor shlong shispa prapo ton kini ka jabo le ni ka garbage kapag kami akan ikasor shalong kejongi, si spa prapoton. Bat kini ki riusta ruki ong ban akan ika si spa prapoton. Kaya ki bor sensyar, ki bor municipal, ki bor snong, ki bor tau, ki badon akan ikasor shalong. Gila ya kaban lum, lene ba ki bri kila ya kaban lum lang yaki. Ban bu aki jaka ki badai ban bu bat ya kaban penpoi ki siya ka jaka ya kaban berat ki hang tay hapo merten hapo mauyong haka shisngi kalong tang kumba shispa alane shispa shipauton haka shisngi bat kani ka pen I ba kumba prapo nyopo lani prapo ton ne kini ki jabo agi bami ne ki yeng ki sem gejungi shim lapan poi ki shaki jaka ki baki dai ban poi bat namar ka daw ki parbangit bi baro la dai bi pai shikini ki wa du jong ki badon hakani ka sor shalong ke jongi bat kini ki wa ki badon hakani ka sor shalong ke jongi ngi I ba ka dap na ka jabo ka jaban da kani ka bingong ka garbage bat kani ka long ba ngi ngimpat la e ka ban khari ka ban lumi ka gorkom ka badai na ka bantapan wan ra e ka jing bha jong ka maryang ka jing bha jong ka environment anom la eka ban pendep eka tang na ki bor sensyar. Henrei ka don kami ka jingit relang ka jongi kum ki briu ki ba ima ka pertai. Namar mangir hi ngilong kinong sensyar ka do ka ikhtiar ki bau ai na do bau lasnai ka pertai. Diga long ka jing don kam na ka banta jongi ki para bangit ban sngotu ya ka jing kordor jong ka jingit relang ka jongi ringkat bat ki bor sensyar ki bor ki bapan khuj ya ka ban pun khuj ya ka shnong ka thau ka jongi ban pun khuj ya ki wa ki jongi ban pun khuj ya ki wa dut ki jongi
Kini kajing bomla kajungi kini ki prapoton lani nyopoton ya kaban penwan ra ya ka syakajaka kabakadai ban poi kawan ra ya kini kabangi i ya kajing jabok bat kajing yap jongki wa ki badon kini ka sor shlong kajungi kadai kajing keli kabangi ni hab ya kaban keli shimet hatu kum ubrio yo bo bleu la ai ya kini ka bor ban longkum ki nong sinsyar ngilale na ban longkum ki nong sinsyar ki bahok naka benta jong kini ka mariang ki saudon saukun bat kini ka environment ko jongi ka benta ka baar na katin ko jong blei ka bangi kwa e ka ban ya pusan lang kini ka por ka long ka jing hikai ka bau blei hikai ya ki khon Israel ha ka jing ya lenti ka jong ki long ba jong ki Ryngkhlem south nem habagi khun Israel ki mi na ri Egypt ya kaban mi ya kaban let syaka ri jong ka jingkular syaka ri kanan ni ka bau blei ula kular na kabanta jong ki ublei upsa ya ki khun Israel lungba ka ni ka jingbam ka bau ai na beneng ya ka bengi khot ka mana man ka step u Moses u hikai ya kini ki khun Israel bakin let ya kaban shim ya kaban lum ya gini kejing ba me ka mana bat Moses hikai bat ptha ki kat kum kejing ptha ka jong blei ba phin shim tang kat kata ka ba pidon kam ban bam om ya ka ban shim palat ya kata ka ba phila ya ka ban bam tang kat kata ka ba phila khanang ba om don ya ka ban prinsip Moses hikai wong ya ka ba pidon kam menta ka sngi bam lum bat shim nak benta ni kesengi bat bamru menta kesengi wat num pensa nak benta ke balashai kedai ri kejing hikai ke bau Moses hikai yaki khon Israel longba kejing ptha ke jong blei henry ladangi pai pat chektin ke jong blei ngi i bagi khon Israel don na pedeng jongki ki bam shim la ko ngu ye kejing ptha ke jong blei ini pai shikani ka kitab ki Exodus kalau nong kabakhan riu khat khandai bat arpo ki ktin ki ba ong kumni Moses ulo ong ti manu ru wat pensa satya naka hadu lashai penban kim shim la ngap yo Moses hendrai don ki bala pensa naka hadu menstep ti kelaman ksany bat kala iutung ru ti Moses ulo bitar yaki kim shim la ko ngu ye ka jing ptha ka jong Moses ke bawan no blei bat ki khun Israel ha ka go por ki shim palat ye ka bakila ye ka ban bam palat ye ka bakila man pendon kam bat ka long ka basep ki bu hadu la shai andrei andala poi la shai kala kala san bat kala long yutung hagini ki por ka bamenta keleng setelah kepercayaan bat dengan negeri kejong iru, ye keren bahasa pang kani kejing don kam, ban penduna ya kejing sep jong ki bam kedi kabangi kum ki khon benriu ki bam. Hauslem arajar khat pra, way naki member of parliament, walawan ra, ya ka way ka kot dan ka bill kabangi ong hapo Indian parliament. Ban snaan ban yele kumnu ka ban penduna ya ka jing pensep ya kini ki bam ki di ki bami haki jaka ka bangi yasa laki yeng ki sem ko jongi ne haka jaka yo ki jaka hat ne haki ki hotel ni ki restaurant lawan ra kini ban long kum ka an bat igani ka jing persyang kidang don ka jing trai hadu menta namar ba shwai ka ban perlong an ka la hapan ban khmi thik pathik ba kan long ka an ka ba biang na ka banta jong ka ri jong i baro ampat chimla pas ka kum ka ak henry ka dang don ha ka kam jong ka jing trei long ba jong ka Indian parliament ka jing shisha ka ba mi nang ne ki parbanget ka long ka jing don kam ka jong i kum ba ublay hikai bangim dai ban pensep ya ka bam ublay ulah hikai yaki khon Israel wat num pensep palat ye kita ka ba phi la ban bam wat num shim andrai ha ka juk ka jungi imat
ngim perkhat syu ya kata kajing pensep ya kabam kaju sngo pangmet ladangi pech pang kini ki pech ki jaka ki ri ani ki benta ki jaka ki bakham ruspa bagi briu ki pensep ya kabam agapor ka bangadon hang te po Dubai ka way na ki nongba ka badai hapo kani ka ri ki bangi ong ka United Arab Emirates abangi sa kani ka hotel ka balong ka 5-star hotel tang step ki bu kani ka breakfast ki briu ki wan ka ban bam ki basa kani ka hotel ban bam ye bam ka jing bam ka ba he ki jaka bam ka ba he labu lut ki jing bam ki jaj ki jing bam bat pinum la ka ban bam lut ki jing bam bat don na pedeng do ki jing bam la shupun don kami ki kumman long ki decoration bat on la dep na kitu ki jing bam babam nga shu persyang ban pej man ke sngi mat ha ka bakut jong kata ka breakfast imat ubri ubabam na tu ki jing bam ki babu ka long tang kum balai pho na ka chi spa ki ki jing bam ki lut ka bamut nyu pho na ka chi spa ki tu ki jing bam baro ki sep ai lut ka long ka bapang met e ka ban pej e ka jing pen sep ai e ka jing pen surwai ka jing bam ki bo bleu ai bat na ka benta jong kani ka chaka ri ka baruspa mentah dalawan kini ke jing pang klam covid khat khandai wat gitu ki hotel ki bahe ha ka jing le ke jongki ke bakia jing snow long ka baruspa handrai mentah kil hab ka ban kunai ke ni ke jing bam ke jongki om dei shu ka ban pensep ai namar ka shitom ka ban yo bam ha ka rishyap ha gitu ke chaka don kam ya gani ka covid khat khandai ka ban pen kendit ben rew ya bon ki brew ba pleng ngi la pen sep ai ye ke jing bam ki bo bleu ai kani ki jing hikai ka bau bleu ai ki kon Israel wat pen sep ai bat kani ngila ai ka ban le ki yang ki sem ke jongi ki para bangai namar bangi long ki brew ki bo bleu la ai ki ikhtiar ban sinshar halor jong ki environment hatungi la ne em ya kaban penduna lani ya kaban penja ya ke jing sep ya ki marbam ki mardi ki jongi hakini ki por jong ni ka jing pangklam covid-19 katu kan ni por barang sedang itu ke lockdown ki bon bha ki jaka ki ba ki briu ki akrudu jing bam ki briu ki baduk ki be kandu ki jing bam ki balon hakeleng jong ni ka ri ke jongi bat hakan ni ka jela ke jongi hakan ni ke ri khasi jaintia ke jongi ru bat bun sin ke sarkar ke juong na ka benta jongi lada philej ban thiet wanom thiet than ni ka ba philai ka ban thiet na marba phin sayo ye ki ni ki marba mardi hadin katu kan ni por khnang bangla ka ban yo lang kaju babaro kin yo lang ki jing bam ke jongki ki marbam ki mardi ke jongki bat bun na pedeng jongi ngilele kum tangim shimla thiet kata lut hadu kata henry don ki khep ki me i baki briu ki thiet ki ra palat ya ka baki ki don kam hakaru ka por kala bande sita yo lani arta yo but don ki long yeng ki long sem ki baduk ru don wi porlok ujonga uba pendep namar utre ki kam mon sngo bhai ka ban yarap ki baduk ong yo ya ki ni ki kerteng ni ki dor bar snong ki beper but ngile ya ka ban ai ya ki jing yarap wong don ki jaka ka bangilai ka ri khasi ka badon solution nong ston cho west khasi shetei ka baki beriu ki data shi tom shisha ka dom ka jing shisha ye ki ka ban yo ka marba mardi bat ha bangilai ka ban ai ka jing yarap ni sngo hun bangila ka ban yarap ki roi wong bat don pa ki long yeng ki bangi yo ha ka list ka jing ban long kum ki long yeng ki baduk roi wong andang ngila poi ha ka yeng ka jong ki ban ai ka marbam ka mardi na ka banta jong ki wang masen rung iba kitu khau mimat hadu light saubanai rul adap lupa na lor kata ka bangiwan mangi bat keni ka pen i ya ka jinglong jungi kum ki briu kum ki kon Israel bangi perkhat bangi di ban lum khambon henrai ka jing hikai ka bau bleu hikai ka long tangkat ba pidon kam ka sarkar ru ong kata tangkat ba pidon kam bat uji suru habo hikai ingi lungba jong ke jing duai utrai ong kumno uhikai ke banduai tu ai hangi ke jing bam ke bahala ke sngi kamut shi sngi kata ke jing hikai ke jong jisu shimle ong hai ban ingi banduai ban pan ke jing bam na mata shitayo na nishi benai la ne shi snem
Uhikai ingi kini kajing duai ban pa ni kajing bam ka ba shisngi halaka sngi. Ki para bengit bi kum ki beri ke bas ngotu bangi don kini ka ikhtiar jong kajing sinsyar hagar ka environment kajongi hagar ka maryang kajongi. Hatung ila ne ya ka ban snap ya kini ka ktin ka bau belai ong bat uhikai ingi bangim dai ya ka ban pensep lani ya ka ban penut put ya ka bam ka bau belai ai. Nanta sekawai pada kajing hikai ka ba don ka ktin ka jong belai ka bangi don kam ya ka ban snotu ka long. Kumnui ka ban sumar ya ki deng ki sit ki ba don hakani ka ri ka jongi. Ublei haba u hikai yo Moses bat ikini kon Israel hagar ka por. U hikai ki bahawat hapdeng jong ka thmaru. Hapdeng jong ka jingile thma. Ka baki le thma bat ki nong shun ki jong ki. Uang pidei ka ban sumar ya ka maryang. Sumar ki deng ki sit. Balani pai sa kitab ki Deuteronomy kalau nong ka ba arpo ka khot ka ba khat khandai. In pet ki kintin ki jong belai o ba u hukum ki kon Israel ki ong kumno. Uang haba men kerkut slem ka nong ba. Haba yele thma ban job ka mewat pendu no ki ding jong ka. Pi ki kintin wong wat pendu no ki ding jong ka. Da ka ba pom ki da ka wat. Kata ka dei ka jingkren ka bau belai ukren hau Moses ya ki kon Israel bikin bot wat pom ya ki da ki wat naba mela aban bam na ki to wat pom ya ki kani di kajing hikai ka bau belai hikai ki kon Israel pat nga ju sotanat ya nabar baki kon Israel na makani di kajing tho ya ka bala tho nado ka kitab kini ka testament ka barim ka bahadu menta ki ju khen koridor na ka benta ju kini ki ding ka jing hikai ka bawan nadu du ka por ka baki lat na ri Egypt lada pilet sya po ri Israel ki por ka bamenta lada pi let kum ubriu bayat ban mi khmat na ka sorkar ada yang bagi ong ha ka tin pareng ban let ka official trip sya po Jerusalem ki ju penlong ka guru kom ba wei pu wei ubriu bawan ki kam ki bade bak sorkar official trip ba ha ka kerteng ke jong u da ka ban pendon burom ye u de ban thung uwei u ding ha Jerusalem ha ki jaka ju ki pot jong ke Jerusalem bat jong keni ka ri Israel ki da sngo ba ka don ka jing koridor hadu kata bat ki de airu yu tau breu bawan ka certificate ba da ka ba pendon burom ye ke jing wan ke jong pi shagani ka ri ke jongi la thung yu u ding kum kajing ken mau yu kajing wan yu kejat ke jong pi shagani ka ri ke jongi ublei u hikai nadu Moses kajing koridor jong ki ding kalong ru ka kamram ke jongi kum ki para banget kum ki briu ki pas ngotu ya ka bor bagi ikhtiar ka bobleu ai bagi dai ya ka ban ri ya ka ban sumar ban le kat bangi la ka bor ke jongi ban ya dai ki ni ki ding ki jongi na kani ka por jo ka lockdown ka don kani ka wei ka video ka pa pen bagi pen hair da ka drone keleng saudong jo kani ka ri ak jo kani ka sor shlong ke jingi ka lockdown ya ka balik na ka police department jo ka sorkar jela mbat la pen hair kani ka drone ki rong ba jo kani ki surak ba jo ka sor shlong na try na bon na preng jong piru pila yo ye ki to ki video ya ke bagi lai pen Apakah por ka wajong ka lockdown ngi katno ka long ka bekerja. Rei ka wei ka ba ngah ka pension ya ki jimut jing perkhat ka jong ka long kat ba ki dang her ya ka tu ka kamera long ba jong ka drone ban yat long ba jong ki niki surok ba jong ka sor shulong. Ka wei ka ba pau shna ba hang tu ka long. Ka jing bom don shu ki ding ha ki jaka jong ka sor shulong ki ba bun. Piyat long ba jong ki surok mi dieng shu ka wairu kila lut ki dieng kiba lesi kumakhat san arpus nem menshwa ki don mentangim yo isu bat namar bangi la ka ban ring ka lung bajong ka drone ka video ka beher na jong suj nang tei ngi isai ka dar bhai ka jingkali ka long hatu ngi la ne em man long kum ki nong sin shar
ki babha habangi day bat kini ke environment ke jongi na ta kada po sor shulong menta pina pet ye kini ke jing kiu jong ke jing shit kala kiu bha men shem snem imat ka maximum temperature po shulong ka po hidu life away degree ha ka por ka bagi dang don ha ke jing police school ki poly college ke jongi ka ba he du ka ba kini ke temperature jong ka sor shulong kan poi ka long ha ka por ka ba shit du baro shi snem ka dai arpun riu degree Andrai menta mensyam snem ka poi hadu life away degree san degree ka lakio. Ka wei ni ki dau ka long ka bom jing don shu ki ding ha ke ni ka environment jong ka sor shalong ki jongi. Andrai ngi ai ngo yu play bangi dang don ha ke ni ki lom ki jongi ni lom shalong u jongi hang ni ha bangi don ni ke ni ki klau ki ba he bar ke ni ki klau ki long ki ba ai ngi ke ni ka le air ka ba khui Kaba ai kala jong ka chikpan khia na ka banta jongi ki briu ki basa ang ni ka shnong ka jongi hang ni Malki ki basa hang ni ka sor shalong ka jongi hausnem ar hajar khat ar aga por bangangalit na ka kam jong sarkar India hang tei hapo ka ni ka ri ka mayong ka ri Yemen ka we ni ka ri Arab ki ba menta ka don ha ka jing pat ka jing pran na ka daw jong ka jing yale thma po yeng Ipoi ka ni ka nongba jong ka bagi khot ka sana. Bar ka ni ka sana ka rukom long jong ka jong ka lum ki jong ka long kum ka ni ka sor shalong ki jongi. Ka baker di ki lum. Na ka wei ka liang kum ulum shalong bat ulum deng ye ulum mau pat nang tei ka long kum ta. Henry ka bas ngosi pat ka long baka ni ka jaka po sana. Kebaki lum ki jongka ki don rai don jing thung ai ruem don ding kadai ka jaka ka bom don ding ai ruem bat namar ba kadai ka jaka bom don ding kadai ka jaka ru ka ba ki riu start ki ong ka duna ka ni ka oxygen ka ba ki briu ki la ka ban rung men sim bat na kaliang jong ka sarkar India ru ka ju ai ya ki jing batai bela don menu ki briu ki badon ka jing pang asthma Bangim dei ka ban leit chetu ka jaka namar ba kala ka bandon ka jing shitom ka ban ring men sim tang ki breu ki ba klan bat ki ba biang ha ka met ka phat ni la ban leit hang tu na lor ba ka don ka jing duna oxygen ka ni ka shnong ka ni ka nong ba asana ka don ru ka jing duna ka ni di ka shnong ka bala rim ba bat kum ka jing ya thu jong ki tu kin breu ki ba sa ha ka tu ka jaka ki ong ka dei ka shnong ya ka bala sedang da uset ukhun jong unowa nadur ka por ka jong unowa ukhun jong unowa uset usdang ye ka shnong hang to Henry menta pat de ka long ka shnong ka bala pat ka bala pra ka don ka thma po yeng ha ta ka bashir khai ba ki briu ki yap bat ki yap thangan ru la ki babon hajar man la ka sngi ladang ngim sumar ki ding ki sit ki jongi ki para bangit ka don ka jingma na ka banta jongi kum ki bangit tungin ye kan mau Bau beliau ai ngi ka ikhtiar ban long ki nong sinsyar ka kan environment ke jongi ka mariang ke jongi tungin pendep hok ye kata baka bor ka bangila kat yai ka bor ka bau beliau ai ngi la ngila e ka ban sumar ki ding ki sit tungin ye le kat bala ban sumar ban thungi ki ding ki sit namar ba kumba beliau lo ong ha ki khon Israel bidon kam ye ki ban bam na ki Ngidon kam ya kala khuj ka bamik naki khnang bangila ban lait naki jing pang ke jing shitom ki bala ban wan ha kanu ka por kani ka dei ka jing hikai ka boble hikai lomba ka ktien ka jong ki par bangi bi ki tu ki long ka tu kani ki bangi ngi yu i ka ba ngi kum ki bri ngila ai ka ban le ha kani ka jing im ka jongi ka ba man la ka sngi kat ka bor ka boble ai hingi Henry ladangi perkhat pat syapang jong kani ke environment ka bahe gidon gipor ki bangi ngim la ban le ruem ka balong palat e ka bor ki jong ngi ko mo briu ngila de haba ka bakum kita ka khep de haba ngi i bangi mla shu ban le ruem ka ka bangi ngi don kam ye ka ban le kum ki banget ha ka bakum gini ka por ka bangi pet syapang ka jing por ka jong ni khuleng jing pang covid khat khandai coronavirus ka jing long ka jing la ka jong briu ka long ka baduna hadu kata ha ka bakum gini ki por
ke ke bangi pat ki brio ngi don kam ka ban le ke tin ke jong ble ka hikai ngi ye ka wei bat la dangi phai che ke tin ke jong ble ka long hak ka ba kum ke ni ka por ngi don kam ka ban phai shu ble bat la dangi phai che ke ni ke jing thu khana ka ba don hak ki ar ka hak ke kitab ka ba ar jong ki sim ka la nong ka ba ar ka khot khat khandai hadu ar pu ar ka don ka wei ka jingjia ka blaja hagaru ka por hadin bau Elisha u prophet Elisha noi thu lupa Elisha u shimti ye ka kam banlong ku munong yo thu lupa no Elijah yo bo bleu la rong no shabeneng hagar ka por la ong ba wan ki rangba na ka wei ki shnong ki wan hau Elisha namar kim la shu ban le e ru em kam de shu da ka bor jong ki kum ki brio wala gi phai she ka ni ka khot ka ba khat khandai haru arpu ar ki ong di kirang ba ka shnong ki long ho Elisha hakmi ngi kerpat ime gani ka jaka gani ka shnong ka long ka ba itanat kumbayi iu kun rat jonga hanrei ka ka sniu bat ka khandeu ka lingki ka jaka ka ba itanat ki ong gani ka shnong jongi ki jaka sa ka jongi ka long ka ba itanat hadu kata hanrei ngi don gani ka jing ka ka ba sniu bat namar baka ka sniu ka khandau ru ka long ka balingki don jing mi na karu bat kini ki bri ki sngut hu ba kim la ashu da ka bor ke jong ki wat e ka bor ke jong blei bat kum ta ki wan hau Elisha to yarap ingi ko Elisha kum nungin le bat u Elisha u lo ong haki tu walam hanga yu weu khiu thmai bat bu mlu ha u bat kila walam ha u bat u lech ka ba mi ki bat u la bet ya ka ka mlu hangta bat u ong ru kumne ong utrai da ka bor ka jong blei wo kumne ong utrai ngalapan bhai kini ki kan long shu nang ta ka jingyap lani ka jinglingki kumta lapan bhai kita ki hadu kini ka sngi kat kum ka ktenu Elisha ka bola keren idon ki khep ki bangi ngemla ka ban le e ru em bat hang ni ka wan ka benta jungi kum ki banget ke ingin le bat ke di nuksa ka bagini ki rongba ki wan ban wat ya ka khmat ke jong blei ki let ya ka ban ni kendu yu Elisha bat da ka bor ke jong blei yo ya ka ban pen khia ya ka ta ka bat ki yo ya ka environment jong ki ka ni ka mariang ke jong ki ka ba impat sa shusen pat ngila ikaban keli ke jingkeli hatu mangi ngila juduai ne hau blei na ka benta jong ke environment bat lai dengi pai ha ka jing ya lenti jongi wat ki balang ke jongi ru ala ban ong ba ki jing duai ki jongi na ka benta jong ka environment ki dang long ki beduna than ka duna ba ngimpat juduai na ka benta ka jing pen jong ki wa ke jongi ki balayap ngi ngimpat judan ru ka jing duai ka batikna ka ban ong bangin duai na ka banta ka leer ka jongi khnang bakan long ka leer ka babha ngimpat juduai ru bun sin bau blei un penmi yiki deng ki sit ka jing thung yiki marat bakan don ha ki saudon saukun ka jongi pan pen itanat biang ka mariang ka jongi le sila bandon katu kani ke berduai henry ke babun na pedeng jongi ngidang pat ken mau banlong bandon ke jing duai na ka benta jong ke environment ha ka bakum gini ka sngi ka bakerpang ka World Environment Sunday ka khot yanga ya phi ki par bangit bangi don kam ka ban kendit ba pleng ka don ke jing duai jing don kam ban duai na ka benta jong ke environment bat kawi ka nuksa ka pas ngotenat halor jong ka jing duai ka longi ka bangila ka ban shem no ba ka nuksa jong oi usim obostat ya ka blat ho ka ni tin ka jong blei bat kata ka dei Solomon u dei ubriu bangi ngitip kung ubriu obostat u bleu ai u ka jing stat bat andau la dep ya ka ban tei ka temple ka jong ha Jerusalem wan ya ka ban penkentangi ka temple ka beningkong jong ki jiu ha Jerusalem
Solomon wan ya kaban penkentang ya ka bat haba wan mat penkentang ya ka uduai hau belai bat igani ke jing duai ke jong Solomon ngila e kaban shem na ka kitab ka baar ki chronicle kalanong kaban riu bat kalong ka jing duai ka bajrong idai ke jing duai ka bala tho ha ka kalanong kaban riu bat ru ha kalanong ka bahnyau bat haba Solomon ula duai na ka benta jong ni ka ri ke jong bat ki jaj ben riu Israel ke jong ha ka por ha ka jing duai ke jong ru bu katu ka ni ke jing duai ka bangila da pet ye ke ni ki kentin na ka tin ke jong belai ki long ke jing duai na ka benta jong ka environment na ka benta jong ka mariang ka balong ru ka jing ya dei ka bajan ba bat ka por ka mentai ka bangi kum ki briwi kendu ka leng satlak ka perthai la ni ki pai sha ka kitab ka baar ki chronicle ka nong ka ban riu ka khot ka baar phu pra hadu lai phu wei Solomon uduai kini ka jing duai ngan puli kini ki kentin namar ki long ki kentin ki ba kordor wong kum ni lada jan nem sniu ha ka ri lada ja ka jing yap khlam ka bolong ki por ka jing menta lada ja ka jing yap yong leni ka phthu uput krun leni uput khlam kabangi mentawa kari India jung ikan du ikan ni kajing pan jung put ki babun lada ki nong shun jong ki ker ye ki hakari I kردop jong ki la kanu kajing yap them lani kanu kajing pang kabadon kani ru kalong kajing etai kabajan bat kini ki por ki jong imanta kanu kajing duai bat kajing kerpat ba pelong da unu briu lani da ki briu jong me barok ki Israel ubatip marway yela kajong kajing shitom bat yela kajong kajing snowsi bat un kner yela ki kti shekani ka yeng ti tus ngap mamena beneng ka jaka shong jong me bat tu map bat ai uwei baro kat kum ki lenti jong u baro namar ka donut jong me jong u metip bakin dup shep ting yeme ban ya ya kelenti jong me kat bakidang im hakari ka bamile ai haki kpa jongi kani gede ka bain ki benta jong ka jing duai ka bau Solomon uduai na ka benta ka environment jong ka hima ka jong u hari Israel hi baro ko wei wong la abandon ka jing yap khlam ka jing pang ki put ki bawan bar kani ka jing ja kini kilong na ka daw jongi hi ki khon ben riu mi iga donut ke jungi bangim sud nyau ya kani ka environment ke jungi bat kum tanggile pop ya me able reu ang ladang ngi phai shame ban wat ya ka khmat ke jome isnei ya ka ban snap yangi ko try kata ka dei ka jing duai ka jong Solomon bat ngi i ba ka tin ka jong blei ba habo bleu yo sngau ya kani ka jing duai ka jong Solomon blei shim snap ujubab ya Solomon bat ka jing jubab ka jong ngila ka ban shem ha ka kitab ki baar ki chronicle ka lanong ka bahnyau ka khot ka bakhat ar utrai ula jubab ya Solomon kumni wong tiu trai ula pau Solomon min mit bat ula ong ha ngala yo ngau ya ka jing duai jong me bat ngala jit ya ka jaka haladi ban long ka yeng jing kenya wong ru ladanga khang khop ye ka beneng ba onom don slap lani ladanga hukum yo put ban bam du ye ka ri lani ladanga pha ye ka jing yap khlam hapeng ki briu jonga ban ban wong utrai kini ki kentin ka bangi puli bha kini ki por jong kini ka khlam COVID-19 wong ki kentin khot ka bakhat sau pat wong ladaki briu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga kin penrit eladi bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phai no ani kelenti bomman jongki kum ta tingan sngo na beneng bat ngan map iki pop jongki bat ngan penkhia ya kari jongki kani rega jing jubab ka outra ula jubab ho Solomon lada phi phai ne ke jing yat ke jong phi la ke jong ki mon ke jong phi ki brio lada phi penrit eladi
ban sngap ike ka bangalahi kai na du menshwa hadu menta sepang ki judon kam ke jungi ka ban yat bat na ka ri bat ika jung im ke jong piru kum ki brio boleh wangan sngap bat ngan pen khia ika ri ke jong pi ke jing wan jong nu covid khat khandai ki para bangit ka bangi ngem la ka ban len ka long bangi kum ki brio ka baladon hakanu gnu riru ngila kum le klet ye ke ni ke jing thau ki bo blei ula thau ulu ai na ka banta jonga bat jong pi ya ka bangin im ngin sa da ka basuk bat ka kemen ngila ye khura shini satai ngila ye penjabo ye ke ni ki saudon saukun ke jongi bat ngi klet ru ya ke ni ka kamram ka bangi kum ki breu ngi don kum ki nong sensyar bat na ka da ka daw ka don ke ni ke jing por jong ni khneng jing pang keleng satla ka perthai han rai ke ni ki kentin ka ba u bleu la ong ho Solomon ladangi penrit ladangi kloi ka ban paino ne ke lenti ke jongi ki ba bamman ki bam sut nyau shu yo blei ki bam sut nyau shu ye ki jing bu ke jong blei wong blei ngan sngo ye ki kentin ke jong pi bat ngan pen khia ye ka ri ke jong pi bat i don kam na man ta ka daw ki par bangai kum ke jing hikai ke bangi i na ka ni ka nuksa ke jong Solomon bangi don kam ka ban yai duai bat kham tam ka long ka jing khot na ka banta junga bat jong pi ki briu ki brasiu spa ki jong blei ki bala priang yo trai jong ki nong penim bangin yo ya ka ban yai penlut ya ka por ka jong ka ban duai na ka banta ka environment bat na ka banta ki wei pat bat bun ki bakeli pat ki ong balei pengi hapan yai duai si yai duai si yai duai ka ktin ka jong blei ka ong no long ba jong ki Ephesus ka lanong ka ban riu ka khot ka bakhat ar ngani ka jing shisha ka bangi kum ki bangit ni don kam me ka ban kunmau yong ba baleng ni don kam me ka ban duai hangni ngin pet iget khot ka ba khat ar jong kani ka lanong ka ban riu jong shitiu pol chi Ephesus ka ong nama ka jing ale jongi kam long ye ka snam bat ka do henra ye ki hima ye ki bor ye ki nongsen shar per thei jong kani ka jing dum bat ye ki jing bom man ba kan jaman sim ha ki jaka beneng ka jing ale ka long ka jing ale ha ki bor ki jong bom man kru ki ale ha ka ju ka por bat ka jing al persang ka jong kum ke banget ya ka ban wat ya ka bor ka jong play ni so thu ki par banget be i baro na mar ka ni ka per thei mu yong bo sim jong ka ni ka per thei udai soitan bat ukam ya ka taru ba kini baro kini ki hima kini ki jing krau ki jonga ki jonga ka ba pun shoy yo jisu bat kam dei ka ba usu thok ka dei ka jing shisha namar ba bleu ha na ba ubriu adam bat ki im ki la ha ba ka pop per eden ya ka ka bor jong ka jing sinshar ki it ho soitan bat ka da pun kulmar lu di ka perthai baro ka wei ngi i ka jing yap ngi i ka jing ne thama ngi i ka jing sniu haki liang ki ba pon ba na ta ka daw na ka benta jongi ya ka bau blei ula pen light lut da ka jing job ka jong jisu halot jong ka ding pana ka bau la job yo soitan bau la mi pat ru na ki bayap ngi don kam ka ban duai na mar ka jingele ka long persya ya ki bor jong ba baman ki badan ki cakap beneng pada ka jingele ya ka ban yai duai bat habangi yai duai yo e ka bor ya ka ban pen heri ka jing duai ka jongi shoblei bat ye ka kumnu ke por ke ni ke jing duai ke jing shoplei ka tin ka jong prei ru ka ya thu yingi che phang ka wei ka jing shisha bat kata ke long ka jing shisha ka bas ngautenat la dengi pai sha ka kitab ka pakhat du du jong ka bible ka kitab jing pen pau ka nong ka pra ka don sa ka wei ka jing hikai ka pa pen shai yanga bat yangi lang baro kum ki brio bagi dei ban long ki brio ki bayai duai la dengi pai sha ka kitab jing pen pau ka nong ka pra ka khot ka balai du ka bas san ini i kini ka jing itu pau ka jong u Yohanes ha ka ni ka deulanong Patmos ha kini khot ka ong ti uwei pat u angel ulawan bat ulayang hajan keduan udah don ka pliang ksiar batang iubi bala ai hu shibun ki jing aingu thang ba iubi ba unyo pelang yaka ha ki jing du wai ki ru khoi baro itu ki kentin ki bong ha ki jing du wai ki ru khoi baro halor kata keduan ksiar
bahak mat kata ka khet kini kini ka khet ke jong belai ti kata dem kita ki jing ai ngu thang ba iubi lembat kira ki jing duwai jong ki reu khut kira let kiu hak mat u belai na ka tiu tau angel baru tau angel ula shim ya kata ka peliang batang iubi bat ula pendap ya ka ada ka ding na kata ka duan bat ula beret ya ka shalor ka kendo ti lalong ki perthat bat ki jing sawa bat ki lele bat ka jing knyo jumai ki jing duwai jong ki reu khut ka bamut ka jing duwai jong ki banget ka kiu show blai bat ka don ka peliang siar ka badon hang te khmat ka khet ka jong blai bat hang ni ngilai i balabu na ka benta jong ka ni ka kam yo weu angel ui ka ban shim mi ki jing ai ngu thang ba iubi rengkat bat iki ki jing duwai jong ki reu khut habing ki reu khut mut ki banget ki pala pediang yo trai jong ki kumnong penim bat habau shim ye kata kini kata dem ka kiu hak mat ka khet ka jong blai bat ka ei ka kam ram ka jong uni u angel ka long un shim ye ta ka ding na ka duan bat andala dap kata dem bat ki jing duwai jong ki reu khut un bread biang ye ka sya kini ka perthai sya ka khendo bat kan long ka jing kta hang dui pi ka jing mi jong ki lele ka jing khyu jumai ka jing sawa ka mut ka kta ka pen bet kat kum ka jing duwai ka bayo na kini ki reu khut kini ki ju ka ding ki parbanget kini ki du ka ju ka ding ka bawan halum karmel habau elijah duwai u blai ya ka ban shim ya ka ban bam ya ki du ka jing ai ngu thang ki ba u elijah ulap knya khmat jong blai ya ka ban pen i ha ki khon israel bau tu u blai thau bal umla malai ei u blai u pha tu ka ju ka ding na ka duan ju ban bam du e baro bat de ka ju ka ding u blai u pha se ka ne ka perthai kat kum ka jing duai ka jongi ngila ban bu ha ki jing duai ka jongi ki benta ki paper ki para banget kala mandei ka bangi duai na benta ka long ying long sem ka jongi ngila mandei ka bangi duai na ka benta ka balang ka jongi ngila ban long ka jing duai na ka benta ka balang ka jing trei jong ka kam jong ka balang bat ka ni ka ri ka jongi kala ru ban long ka jing duai ka bangi duai na ka benta ka environment ka jongi hatung ilayai duai ne em na mar hang tei ka don ka ni ka pliang siar hatu kala dap ne em ne ka jing duai ka jongi na mar ba anda kala dap de ka jing duai ka jongi ka kiugum ka tadem ambat uniu angel trai un bu lang e ka bat ka ding na ka duan ban pha pat shikani ka perthai ban long ka jing jubab ka jongi bat ha ka bawan kini ka jing jubab na tena beneng rengkat lembat ka ding na ka duan ka jong blai ki bor sin shar jong ka jing dum ki badon hang te ki chaka beneng jong soitan kimla ban khang henre ka jubab ka wan hangi kita ki bawat ya ka bor bat ka jing troi ka jong blai ha ka bakum kini ka sngi ki parbanget pe it baro dungin ken mau banamar bangi don kini ka ikhtiar jong ka jing sin shar ha kini ka environment ha kini ka mariang kini ka saudong saukun jongi ki don ka jing kit kli kham tam kum ki banget ki jong blai bangi ngin but man pen i ka nuksa ka bab hatam kum ki jing hikai ka bangi lai na ka tin ka jong blai bat ru ya ka ban long kum u solomon u bayai duai ban wat ki khmat ka jong blai laga dei ha ka benta ka ba jong ka jing im ka jing shimet laga dei ha ka benta jong ki jing don kam ka jing ki mai ken du laga jong ka jing im ka jing laga long ru ka jing kwa ka jing ka ban duai na ka benta jong ka environment ka jing bau blei unyarap bakani ka environment jong kala ka ban yo ya ka jing bha ba ka jing penkhia pi kini ka environment kini ka mariang ka jongi ka don ka bor ka jong kaya ka ban pen khut leni ka ban weng ki nu ki jing snew leni ki jing jabo leni ki tien paring jong ki impurities nroi ka don kam ka por bat ka jing alam ka jong blai na ka banta jong kata war uni covid-19 ru la do por keleng satlak jong ka perthai nroi ka don ka por ka bakani ka environment hi kala ka ban yele persya ya ka ban penduna ka bor ke jong u
na kadao idon kam yangi kum kibanget ban yai duai na marba abangi duai pat ba kini kijing duai kijing ki kiu kum kijing iubi thang bat katadem khmat jong blei ublei ulai ka ban jubab pat ban sngap kijing duai kijing tu blei un kurkhu na ka buram nam ta ka buram kijing amen. Ila poi sa kabawai jong ni kijing sakri jong yau blei bat ngamlak klem na panpau kijing sngungu yau blei na malo dan rengkat bat ngilang bakani ka program bat ai khu blei nam ta kinong sim ta baro ki belaya pelai ka por ke jongki bakani ka program kan long ka babek ka berhenti nam ta temen besan pi Ryngkhlem isngungu na ka benta ka khubor ka bau blei la ai lamba jong itu blei un kurkhu pi temen besan ma pinangi akamet ka bakoi ka bakhia kumju ru pinangi ka jing start ka jing siampang ban sai lau jong pai lang po ka balang ni ka por ngi penwai de ka jing rai ka ban riu spa lai phun riu trai pha menta ka jing kurkhu ban pen kendu ngi bapop jing e jong me hangi tubu bahapop ngin om yai ngom pen smart yangi baya lengba kari khlau berarti lagi dekat ka jing rai ka ban riu spa lai phun riu. Try pamenta kajing kerku ban pen kendo ngi bapom jing e jong me hangi tumbu bapom ngim om yang om Bensman yangi bayaleng baka Ryngkhlem jingu ngi ai ban jing mani gospel Jesu kalapoy ai kiso jing then im jong me hangi ban long ban karoy yai ne chunam ban kama shisha in shen. Mata kabawai no jong kani ka porto da ai ba jing ai ka ba biang jong tribe nong panim jong Jesus Christ ka jing ba ka ba phala ka ba mayan e ka jong blei bok pa kam na bom jukut lem ba ka jing slok ka ba thiang ka ba ri ka ba pin sai bor ka jong min sim ba khuj to da ai begini lai ha we kin lo ring kat ba ngi menta shidu ki ba bom jukut amen.